shadait ïa phi ka party ba lum pisa tu ka party. Nangne shakhmat man la ki meeting lum beit ne ai. Namar ka jingai ka jingdon dei. Namar ka jingai ka jingdon dei ba ngi, kaba phi pan, dei ka jingkwah ban don mynta la ka 10 tyngka ne ka 15 tyngka ne ka 20 tyngka. Ïa nga nga pyrkhat nga hangto sawdong tama. Wat ïa kata ruh ar tylli ngin kylli. Ngin leh kumno, ngin lum pisa paidbah biang mynta ne? Ngin sdang biang ban pyni ba u paidbah u ai beit ka jingkyrshan. Tang dei ba ngi pan u paidbah un kyrshan. Ngin lum biang mynta. Wat la kam don ka party ka lum beit jingkyrshan ruh lei lei. Namar u paidbah u kwah ban ïadon bynta ban sngewthuh trai ba ka dei ka party paidbah. Kano kata kito kiba don shisha ïa kata ka jingmut jingpyrkhat kaba skhem, ngin ïashim bynta lang ha kine ki ar tylli. Ngin pyni, ym dei ba ngi da ngi pan ngi donkam em, ngin ïa pyntlun ka kam katne ngi pyntlun. Ym dei don ba balei phi sangeh noh kato, tang ba kren ta sia phi sangeh. Lum beit nangne shakhmat. Tang nga tharai ngi hap ban lum beit nangne shakhmat. Ba ngim pynnoh te, katba ai, khlem buh dor, ngin ai da ka mon sngewbha. Wat haba ngi leit meeting don bun kiba pynkham ïa ngi ki nongïalam. Te nga tharai ngim dei ban sangeh ïa kaei kaba u paidbah u la ai jingmut, ngin ïaid nangne shakhmat. Man la ki jingïalang ngin lum beit kat kaba mih, kan leit beit sha ka jingpyntreikam bad ban ai jingkheiñ ruh kaba biang. Ngi don ïa u treasurer jong ngi bad ka party jong ngi kan hap ban ai jingkheiñ ruh wat shapoh ka Election Commission of India ha kaba ïadei bad ka jingpyndonkam ïa ka pisa ka pyllang ha ka jingpyntlun ka jong ngi. Te ha kane ka por kaba mynta ngin sdang shuwa ïa kaei? Pyrta shuwa na, pyrta prah na? Ha? Lum shuwa. Lum shuwa. Ïa lum na ei to. Ai jaka lum. Peit jaka. Ha? Hajan ka sha to. Don to. Hajan ka sha mo mo. Adan rara pala lupa ma ba amut lupa ma. To ini ki long kemik la sei da ka pala. Ïa kito kiba sngewpynbeit ïa ka.